Ka jingïeit spah pyrthei kam sahkut tang ha u paidbah, hynrei ka la ngam, ka la trei ïa ki lady, ki rangbah lyngdoh, bad ïa kito kiba khot ïa lade ba ki dei ki prophet ki jong U Blei. Ka jingïeit spah pyrthei bad ka burom pyrthei ka la wan rung hapoh jong ka temple. Ka la wan rung bad ka la ïoh jaka ha ka temple. Ha kito ki sngi ka temple revenue lane ka jingmih na ki temple ka la long kaba kiew stet haduh katta katta, ka spah ka hajar. Ka jingdon pisa tyngka ha ki temple jong kito ki sngi ka la long kaba khraw, kaba khraw, kaban kham palat ban ïa ka spah kaba bat ha ka imlang ka sahlang, ka jingtuid ka pisa hapoh jong ki temple kiba long ha kine ki sngi ki pal. Hynrei ka jinglong kaba kynja mynsiem ka la ïap, ka jinglong kaba kynja mynsiem ka la hiar, ka jinglong kaba kynja mynsiem ka bym don mynsiem shuh. Bad na kata ka daw U Blei u la phah ïa u Isaïah ban pyndonkam ïa u bad ban pyrta ïa kine ki kyntien kiba sngewma haduh katta katta. A ka jaitbynriew ba pop, u paidlang ba la ban khia da ka bymhok, u symbai ki nongleh sniew, u khun ki ponsniew, ki la ïehnoh ïa u Trai shadien, ki la khlad noh na u. A ka kyrteng bynriew kaba la khang saw ïa ka jingïakitlem, ka dei kato ka por u Isaïah, bad ka dei kane ka por ka jong ngi kaba mynta. Haba u briew ka briew ka khang saw ïa ka jingïakitlem, haba ki leh ïa ka pop, kim sngew shuh ba ka dei ka pop. Ki don na pdeng jong phi ki khun samla kiba la mlien ha ka pop kaba kim sngew dei ba ka dei ka pop. La khang saw ïa ka jingïatiplem. A ka pateng, ka pateng jong ki sngi u Isaïah bad ka pateng jong kine ki sngi jong ngi mynta ka ïasyriem haduh katta katta. Ki briew kiba la leh ïa kaba sang kim sngew dei ba ka long kaba sang. Namar kata ki ïa leh ïa ka pop. La khang saw ïa ka jingïatiplem. Ki leh ïa kaba sang, kim sngew ba ka long kaba sang. Ngi dang wan ha ka jingïaseng, ngi dang sngap ïa ka khubor Blei. Khlem don ka jingkynduh kumba kynduh u Isaïah ban ong, nga la ïap, nga la ïap. Hato kam long kumta ha kine ki sngi? Ki briew kiba ïaleh ïa ka pop ki long kynmaw. Ym dei phi ki khun ïa ka pop kaba phi leh, haba U Mynsiem u jong U Blei u pynkynduh ïa phi. Ba lada phim pyndem ha ka jingpynrem ka jong U Mynsiem, phi ïaleh ïa ka, phi ïaleh ïa ka. Bad ynda phi la mlien ban ïaleh ïa ka, ka pop kaba shyrkhei, hynrei phi sngew ba kam dei ka pop. Bad phi leh ïa kaba sang, hynrei phim sngew sang ha ka jingim jong phi. Kam dei kane ka juk ka jong ngi mynta, kumba long ha ka juk ka jong u Noah, kaba leh sang para kynthei para shynrang. Ka dei ha ki sngi ki jong u Noah, ka dei ha ki sngi ki jong u Lot, kiba haba ki leh ïa kata ka pop, kim sngew shuh ba ka dei ka pop. Kam long kumta ha kine ki sngi jong ngi mynta. Ba leh ïa kaba sang, kim sngew ba ka dei kaba sang. Ïa ka jingpynrem, ka jingpynkynduh ka jong U Blei, phim sngewthuh shuh, phim sngap shuh ïa ka jingkren bad ïa ka jingkondem ka jong U Mynsiem. Ka la long ha ki sngi ki jong u Isaïah, ki long ruh ha ki sngi ki jong ngi mynta. Isaïah u ong, Ka ri jong phi ka la kynjah. Ïa ki shnong jong phi la thang da ka ding. Ka khyndew jong phi, ki nongwei ki la bam duh ïa ka ha khmat jong phi. Kam long kumta ha kine ki sngi jong ngi. Bad kata ka khyndew jong phi ka la kynjah kum ka jingpynjot thiaw da ki nongwei. Lada U Trai um shym la pynsah i jingsah ibarit, ngin da la long kum ka Sodom bad ngin da la ïasyriem ïa ka Gomorrah. Ainguh ïa U Blei ba u dang pynsah ita i jingpynsah ibarit, ba U Blei um shym la thang ïa ki nongbah ki jong ngi ha kine ki sngi, ha kane ka ri ka jong ngi. Hooid, ngi la ïa peit ha ki television ïa kaei kaba jia ha Hollywood, Los Angeles, California. Na kiei kiei kiba nga ïohi ha ka jingim jong nga, ngam lah ban klet. Last ha kaba ryngkat bad uwei u pastor, nga ïa ïaid lang ban peit ïa ki jingphylla bad ki jingitynnad jong ka Hollywood, ka jaka kaba shong kine ki celebrities, ki actors bad ki directors jong kine ki film kiba kit kum ka jingjlei, ka jingtuid jong ka wah ïa ki pop khlad jong ka pyrthei ha kine ki sngi. Bad haba nga peit, haba nga ïaid ha Hollywood ban phai sha ka diang bad ka kamon ka jong nga, ki heritage buildings kiba la tei ïa ka jingsah kynmaw ïa kine ki nongshem bad ki nongïalam ïa kane ka colony kaba shong kine ki actors bad ki actresses kiba rwai ïa ki jingrwai khlad, kiba wanrah ïa ka khubor naduh jop ha ki screen jong ka nongbah America bad kaba wan mynta ha kane ka state ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ngam lah ban mutdur ban ïohi ba kito kiba shong ha kito ki ïing, ki surok bad ki phyllaw jong kito ki ïing ki jong ki, ba ki la ïehnoh dak ban phet ïap na ka thylliej ding kaba beh ïa ki. Ha ka jingbeh ka lyer kaba kit ïa ki thylliej ding na ki khlaw ba marjan jong ka Los Angeles bad kane ka dong kaba itynnad tam jong ka nongbah kaba ki khot ïa ka ka Hollywood. Bad ynda nga la peit ïa ki, ngam lah ban mutdur ïa kaba kum kata. Ki la phet ïap na ka thylliej ding ka jong ki tar ka jong U Blei. Ki phet ïap hangne. Ha kawei ka sngi kin sa poi ha ki thylliej ding jong ka dujok kaba kin ym lah shuh ban phet ïap hangno hangno. U nongpop u lah ban phet ïap hangno hangno ba phi phet ïap. Ka ding dujok kan lap ïa phi. Kumba beh ka lyer jong ka ding ba shyrkhei ha Hollywood kan beh ïa u nongpop ha ka jingphet ïap ka jong u. Lymda u kloi ban phai sha Calvary, ka destination kaba kut ka jong u ka long ha ki thylliej ding jong ka dujok. Ah, para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat jong kane ka por nga khot ïa phi, wan sha u, wan sha u, wan sha u. Ka jingkhot ka jong U Blei ka don ar jait. Kaba nyngkong ka dei ka general calling, kaba ar ka dei ka specific calling lane ka special calling. Ha ka general calling kaba U Blei u khot, u khot ïa u nongpop ha ki kjat jong ka diengphna, u khot ïa u nongpop, ki khun samla ban phai sha uta U Blei uba dang don ha ka khet, ban phai ki khmat ki jong u, jong phi sha u. Kaba khot ïa uwei pa uwei, kaba dei ïa phi ha kane ka sngi bad ïa nga ruh, ba ngin phai ki khmat ki jong ngi sha u bad ban khmat ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Kaba ar ka jingkhot jong u ka long ba u don ka purpose ïa ka jingim ka jong phi. God has a plan for you. U don ka plan ïa phi ki khun samla. Uei u ban tip ïa ka lashai ka jong phi? Kaba nga kwah shuwa ba ngan shong noh, nga pynkynmaw ïa phi ko ki samla baieit, ba ha kane ka jingpyntreikam ïa kane ka vision kaba U Blei u ai ïa phi, phi donkam ïa ka jingpynkhreh, phi donkam ïa ka jingpynsleh, phi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Hadien ba phi la pynkyntang, hadien ba phi la ong Trai nga hangne phah ïa nga, hadien ïa kaba phi la peit ki khmat ki jong phi sha U Blei uba don ha ka khet, u kwah bad phi donkam ïa ka jingpynsleh, ïa ka jingpynkhreh bad ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kaba un ai ha phi ko para bangeit baieit. U Blei un ïarap na ka bynta jong nga bad jong phi. Ha kine ki khyndiat sngi ba dang shu dep, ka ri India ka dang shu dep ïa ka ban celebrate ïa kane kaba ki ong ka National Youth Day. Bad ha kane ka National Youth Day, ka theme jong ka ka ong kumne: Arise, awake, and be realized that you have the power, the potentiality. Kata ka dei ka theme jong ka National Youth Day kaba phi ïohi ha ka television ka jong phi. Bad ka khot ka ong: Arise, awake, realize your power. To khie, to kyndit, to tip ba phi don ka bor. Hynrei ha kane ka por, katba kot ka bor ka jong nga, nga kwah ban khot ïa phi ki samla: Arise, awake, and realize that you have no power.